Kublai pi barok ngadi Dr. Levika Kahit, medical specialist na Civil Hospital Shillong. Ngashim ya kani kalat ban ai jingkren kindiat halor ka jinglong jing manjuk niu knyang jingpang bat kumno ula ban kata ai ka met jungi haki harukom. Ti kumbangin chu ongno ikani ka jingpang coronavirus na kada jong ni coronavirus ka bapanlong ya kata jingpang COVID-19 gitep ba ka jing shitam kala ban long ka ba malumala mo ka ba la ban kata ai ngi kumba ka jing shit ka ba malumala ni ka jing thamet ka jing pang rendang ka jarho lani kata ka jing ja no ka jing sma lani kata ka jing mat ha ka bam ga di ba dru ya kata ka pre penhiar ka bangilai I menta ti kala ban long ka ni ba malumala lani kala ban long ka ba khamjur ha ka ba kibri gidon kam ya kata ka oxygen lani ka ventilatory support ti ya kani ka jing long jing maju ni khnyang jing pang daw la rung ha ka met jongi ngan kren khendiat nado ka singi ningkong hado ka singi bashipau ba de kani lak pia haki arbenta ti nado ka singi ningkong hado ka singi basan ka ik bangi I ka long ba uni ukhnya jengpang daula yo rung ha ka met jongi lungba ka jing persat mensim mo upoi hau rendang jongi bat hau rendang jongi la daula rung ha ka benta jong ka met jongi haki cells mo ka bangi ong ula ban roy but undau la roy ula poi shi kita ki billion la ni shi kita ki hajar tali ha ka met jongi ka peni kita ki ya kata ka ya jing la ban kian ong niu knya jingpang la di ban penyap niu knya jingpang lingba kata ka immune system ti kata ka immune system jongi ka le kumno ka pen mi kita ki antibodies ko mangi ong but kini ki antibodies anda kila mi kila tem ya kini ki virus kila penyap ya ki kamot kimi kita ki dakishin kong ka jing shit kata ka jing thamet ka jing pang rendang nang ta pade kata ka jing sngo don kata jarho ka ba malum ti kani ngila ban I haki kumba prapo nang sispa ki benrio ki balio ai kani ka jing shitom ki laban jamno tang hapok ka to ni sngi de ki di tang de ki dawai shit lani kita ki dawai jarho henre shipo hadu arpo na ka sispa pade let's say ki yo ai kani ka jing shitom ki sedang kumju hi henre ka khamjur haki hakaba ki laban don kam ya kata ka oxygen lani kata ka ventilatory support namar balai ki let's say palat ya kata ka sansngi mo ki yo ai kata ka jing shit ka ba khamjur sho lani ka jing shit ka bala jam hashwa ka wan biang ka khamjur le se pala de sispa anta ba jarho ka ba khamjur ka bam jam tang de dawai jarho ba ru ka ta jing dap shadem ka ba le se ka ba penchita me ki bakin ring penhiar men sem but ka ega daw jong ka ne ka long ka ta ka cytokine storm namar dalarung ni uknya jing pang ka immune system jongi ka penmi kita ki antibodies ba ru ikini ki cytokines tindala ami ini ki cytokines ki sedang ban kata ru ka bormet jongi kele persya bat ka bormet jongi bat ki penjur shu ikini ki dakishin dia kani ka por ngila ban ai kita ki dawai kum ki steroids ni ki anticoagulants ki bangi ong bat kini ngila ban ai tang haki hospital ni limba jing tip ni ki jing prescribe jong ki doktor but kini ki dawai le dangi ai haka por ka babiang haka dos ka babiang ka tu ka ni sngi ka ngila ban yo ai kata jing mentoy ni kini ki dawai henry kada pd hi le ni claim de tip ki doktor le ni claim de prescribe de ki doktor kala banwan ra ru ya ki jingma ki bobon ha ka met ka phat te sakawai ka long ba le dangi di ki tangi le dangi yo kini ki steroids ka bor persha le kata immune system jingi ru ka duna no bat ngidon kam kita ki antibiotics ti pat ba baro ko ban kentu ye phi ba kini ki de ki bangi hab ban kham sngap tho ni hab ban pele jingmot namar bele ladangi poi shi hospital ane ngi test ya ladi hakani ka por ka biang kamot ngi la ban yo kini ki dawai bat ngi la ban jamno nakani ka jing shitam henry ladangi poi dear por ngi la ban yo ai kata ka jing shitam ka ba kham shitam bat la ru banon kam ya ka oxygen bat ya ka ventilator te ka iga bang ko ban kentu bangan bataya phi ba lingba kani ka jing kran ka long ba riban shimkia ikini ki dakishin poi shi ki jaka suma test yala de nang ta pade shimi ki jing sumar ka por babiang but sakawai ka long ba yai bot ya kita ki la jing da but ru wanchak mat ban ai kata ka inject da namar ba kum ka jing pen mi jong ka government of Meghalaya ya kata ka wei ka statistics ba khandai punyo nak shispa ki bre ki bala klat no ki de ki bampat ai ka ni ki inject ya da ti kani ka pen I bala dangi yo ai kani ka inject ya da ila urban ya dai la de na kata jing shitam ka khamjor nila ban yo ai ka jing pang ni ka la ban long ka ba malumala ka ba jam no hapo ka to ka nisni ko bless you